Shubor nakaslem jong Rnong san Hima. Ha ka jinkmen ka bakrao ya ka jela ki Arngut kinong ilakai kickboxing ka pidari rani bat manda sumar nongput kila sha ahikai ha ka Khadsawphra MMA Dojo ka badan hamairang Eastern West Khasi Hills District kila yo bankhur ya ka Takma Rnong ha ka jinge khun Khelo India Asmita Kickboxing Zonal League Arhaja Apusan Arhajar Apun Riu East Zone Kabala long na do ka arpun riu tarik urumpang hadu ka shi tarik uleber Arhajar Apun Riu ha Siliguri West Bengal. Kini kinong yalakai kilami khmat ya ka Meghalaya hapo kalama jong ka MSKA Meghalaya State Kickboxing Association bad kilapan I ya ka jingilai ka baslur ka jing treshtom bad ka minsim jingekun ka batbit persya ki nong yakun na kaleng ki jela jong ka East Zone. Hadian kani ka jing job la jiet iki bandet yeshim benta ha ka Khelo India Asmita Women's National League Arhaja Apusan Arhaja Apun Riu kabala bu banlong na do ka arpun riu tarik hadu ka arpu khandai tarik uleber Arhaja Apun Riu ha Chennai Tamil Nadu da ka jing hikai ka bating bat ka jing treshtom ha Khadsawphra MMA Dojo ha mairang kini ki Arngut kinong elekai kila pinshisha ba ka jing IT lot bat ka jing penkhre ka bapura kalala banra yaki shaka kerdan national wat lada kidang shusdang bat sha pentebet tang hapo shisnam ka jingje deki shaka national league kalong ka burom ya ka Eastern West Khasi Hills District bat ya ka jilla Meghalaya hi baro ka way kipat ba menta ki khmi ilinti da ka jing sngo sarong ya ka jing khun jongki hakrensan national